Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ubalan siya si Emily kumuting shop, ringkat kakurim kakong zarina marbanyang, kabasyem kum kapuron, kinsa pelat biang sakawi ka jing ruasya, kabaay kerteng, si parlok, haka arfulay terik no opera, arja arpo, haka por, rubiji janwiet, ALS si Emily Production YouTube channel. Ya kini ka jing ruay, la ringder, bala pinbet pinbiang, no samna kiki garat, kabala ringder ha umyam, bad kiwede ki jaka hari bhoy. Bantip ya ka jing mud jang kini ka jing ruay, unong sa hima ulayo banekaran kelpang bad kini kisikurim. Katelang kalawan ya kebangi baru ki breu ngi hap kup jan kup saat ba merba katelang kedai ke bakriat ba dengi so kemen pentip sepi menta ngi don hangne ki sikurem ki ba deru ki aktor ki aktores ya ke ba pi la juyu i hakini kisngi ba kini ki sikurem ke pelat ya ke we ke jingrai ahun nga bat pli iru ya ke we ke film ke wai kerteng Tuan Pai Sanga. kebakerteng tuan pai sanga ya keba kini arngot kila dap ak sikurem berkelong kubor keba sutenat ba hakari jongi kidon ki aktor aktores keba de sikurem ban mi syakamat namenta ban kentiu ya ki film kasi ti kini ki sikurem tum semla susong hayeng handrai menta kila mi biang syakamat ban penmi sai kawai ke jingrai ne ke music video keba kerteng siparlok ti nang mata bangin yo ya ke jing batai bah kumno i balang sius imli bari kong sarina marbanyang lapan mi ikene jingrawai kanang ba pipat ba haswa ba pinyo ban temi ne jingrawai ginyo shwa ke jing batay naki ti mantangin poy shon kong hai balang sius imli ibadai eating shop jo kene ke jingrawai ti balang sius pila ban yathu yangi kumno pipoy ha kene ke jingrawai kumno pipoy ban snai kene ke jingrawai Ningkong ngasuka ban pinithu HP pai ba ngadi balang sius imli badel computing shop hakanika music video bakunjo ngadil producer jangkanika music video te haba ngi katim jongi hi kadan nakaliang ngilai perkhat kumno ba ngi kwa ban permi ki biang ki jelwai haba de khamtam hakanika panait lang bat shwa ka Christmas bat New Year te ngilai stang perkhat bat nakalian jonga ngilai perkhat ba ngilai discuss ba ngihap ban kampan per no khandiat ki jelwai namar ba labun ki bami ki bala ya jenlong kaju jelwai jingi jelwai bam khana ko mi omtai ki bun ndai nakalian jongi ki ba ngilai ya shong lang ngila perkhat lang namar ba haga jingim jongi hi ka ba kongsan do bat ka ba ai musem ka ba don kam ha ka jingim jongi ki breu ba dei shi parlong namar palai mat haba pidon kanu no jing jing sistem ke jing tension jing susi lada pidon kinu parlong pila bani discuss patki pila bani share lang matki kinu jing kibun kin like kin ja na pi bat lada pidon ke jing kemen halangkat ke parlong pinias nat ya kemen lang Datang mapi ti nakta kadau ngila shim ne kani kelteng bangin ai shi parlong khanang ba lagi dan hajing susi lagi dan hajing subha ini dan lang shi parlong lada ngi de ha shi parlong kin thop na du ki khna ki dan parlok la kajong ki rang ba ki dan la kajong ki samla ki dan la kajong kat kum ka ta jong jing em jong ki breu nata kadau shi parlok ngim la ban kial na du ki khna ki samla ki rang ba ki temen ki dan hila kajong ki parlong jong ki nata kadau bangilap penwandor bagi laksna kan ke jelwai shi parlong tapi yathu yangi mano barwai kene ke jingrawai bat mano basna kene ke jingrawai ya kan ke jelwai larwai dai faithfuler nongrom dai kentiulin mau pnyang bat ikalapa la shem dau lom lang lapang tapi yathu yangi hai ka studio ba pisna ngasngot pila ai pila persengap yang atau ka trailer
kaba wat ngaro ubas ngap lak kwa ban chat lang ti pila ban thu ingi mano basna tu ke jingwai ai studio Ya kani ka music hi ngila record mat bangi la bu kawi ka recording studio hanong po hapo muda bakade badang thamai kana sudah beli but ikani ka recording studio ngila ka teng da ka Chilang Records kemot kade hak tien boy kemot ba kade lang jong kemis kade lang jong bar Chilang kemot jong bar lang pila penungkan pila banwan tinggal ai ka teng da tien boy setia ponong po Chilang Records but ikani ka music lashna dau designs rong halus di khuna ba sa sport itanyum dan ti pi thu ingi ki jaka ka pi shooting ni ke jingwai bat mano ba ringdor ne ba pendit penbiang ya ke jora jompi ya kani ka music video ngila shoot be setia po thanyi de boy jongi kata hantia po om sanong kharai po Maryland Resort hapo Excellencia Restaurant Alam Dhaba bat umju hang ni po Orchid Lake hapo umyam ti mano ba direct bat mano ba shoot ya ke jingwai ya kani ka jirwa la shoot dai kiki karan bat ya ka jingi kai shot anta iki costume la le di LD Press im na po msning ti pila ban thu yangi mano ba aktor actress hak ne ka jingwai jompi ha kani ka jirwa ngi don laingot ki sinrang laingot ki kenthai sinrang la na manga marwai nang ta iwe ba Arijit Khamden bat i Gregorius maring anta nakaliang ki kenthai pat i Kong Zarina Marbanyang nanta i Miss If Simli bat i Lucille Nyota i Miss If Simli de iwe naki balashi mentam shwai ki Miss Tourism Queen Worldwide nanta i Miss Lucille Nyota i de i air hostess Hi bai ai don ring kat ha ka shon ka kya Để tăng bát hi nga xem jing nghe tom tangin phai no si we ini ipuron ibadairu ikorim ke jongpi kwa banyak kan kumno pipoi ban yeshim mantah sakane ha ka jingrai music video superlock la ka dai ka jing shapan bor ha ikorim jongpi ne dai ka jikwa jongpi nakliang jongpi ka jing shot ta kam dei da bapan bo na mar banga shit sultanat na do menshua ta mana kan ni por ak ya kan ka album ta dan itu i artist i ba hikai yang like choreographer ma ta i hikai ta ki khna sia hatu ka pori ongkong phiru dang i jamat ta bali phim persang re su ai tang tak malumala ma ban pen itanat ya ka video ta nalor phi akum puran ha kan ka album ta persang ma kham itanat shu tengah perkhat chipang ni sipang na so saliang ong ni shat pe so phari ma dong ta si adin nga kali im lili da tharai yang so wat pia kendong pi shit chat ong no bat ki khun pe nga shit chat ve ta yang ta persang yang ta sipang tang lian ma ta on that time ken ta mar sun pe tu ila pe yang nga ta hikai ta yang oh it's okay kong nai sin than bon tang khiat mulumala ta pe te nga nga sutanat nga la gale ta sakawi pe ka min kalong kani kan te nga remember ye ki friends jonga kan ba bin shwa ma bangi shit ya teng dalam birthday party hayeng dalam Christmas hayeng shit ya celebrate ta shit ya khat lang kan shit ya shat shit ya shong lang sutanat lang kan te mentan nadu badan ki kun ngala stop lut nadang sedang namar food concentration halo jong ki kan ta kata ta this time ya ka opportunity ban dance ta that's why ngale mulumala menta pi nang bah ne jingrai menta pi ong ba phim chat shu te menta pi la chat bah ne ke jingrai mata nganya tho hak epi mentar danang bah dan ti ikun jong abaat ntar i hikai step yang mami do like this mami you turn like this shit ta nga enjoy lang bat ki nga chat lang sangan keep it up bet that's all ti menta wat den nakliang jongpi phila ban yathu yangi kumno phi nang ban chat haba i hekni jingrai baro phim nang hi ban chat te menta pa ne ke jingrai phi kalong kom ni ta an phai byang shiki film changa bala dam to an phai changa hang tu dan iwe dialogue changa ka baong ngasut nat ha ban pe ha ba chat ki we bat ngaju sut nat ban pen chat ya ki we pat hasnong a thao ani no ngasut sut nat ha ban pen chat iki ban tem ki ban sei ki music ki sound po snong ban tem ban pen chat ki we ngasut nat ha ban pen chat ki we ban pe ba chat ki we ani la dia ngam ju chat ban ngam nang ban chat
te itu dialog hatu ka film tuan phai sangai de dialog ba ngami nam siam changa mar ba ngasih long kumta te kumju hakani ka music video ba menta super long ka de ka jingwai ka ba hit ba ka ba shot nastang sakut ka jing shot sudah te pi lada ngi ki bom chu shot lada ngin shot ki ba pet kin sai si ba namal balik bom chu shot pin chu shot jubor kan sai si tengah ngala shu shim na ipat khandian hai ipat iba ngam don kam man shot te balo hi ba mi hakani ka video kidan kumba bal khai kidan kumba khasau khasan ngon ki bal khai ki ba mi ki ba shot sudah nai tang mangai ba ngakam shot hakani ka music video Cuci ya. em ngan nom batai kata da kalami ka video suspect i kata kanu ka pat ba mi hakani ka video Ti pi ya thu yangi ka jinglot ka don em ka jinglot ba pi pen mi ya ka music video ngi ki la bon ba ki breu. Ka kom shooting ka jingrai ro sabang ha. a jinglot te na baro ki video music video ka alut ba hakani na mar ba pi pening kong hi ka de ka location ngi kham lek khambon ki location plus kata Kirian. kabar ki kade naki kitras ki costume ngi la khamya khampen byang khandian habede ki kentei shenrang wi khampen byang khandian nanta skabalai pat ba khampelut ingi kalong ba ngitip hi sin hi berabun ki artis kejulot kabun Cuci thu malu mala kan ok poi rai. Poi. i kata te ngapat nang ban khen ba thai sawu san phau chaneng andon hi Ti men shua pila pelat ya tu ka jingrai. Pila akro ya tu ka film tuan pai janga. Ti menta pilang temun em pen mi film biang. haka jing shisha ngani thui pi how banai march kat ba ngadang shong ha kamera ngadang sei diary bat kolam ngadang sedang mentho history ha ka miet ka ba ngadang sedang mentho history ka poi no ka whatsapp jonga ba la sedang bat mi uniu jimpang corona te na do ha tu ka miet di ka ba nganing kong do ba sedang man sei kolam bat ka diary ba sedang mentho ngala tho kamba si page al page Dari tang na kadau ba kawan kata ko khabarem ka perlong ka mindset jonga ba ban change ban pensu ka pensusi nga bangam nang shu ban pelkhat ban penwan dori kata story nga stop no hadu mentanga complete shu ka dari nga shubo wi kumto dari jing shahi nga la amot hi ba mentau snem bang hai penai oktober november ngin sedang ban shoot i film thamai Pin arki ma pin pin pak na hikwe ta ka jing film. ya kata hi i kata hi la plan hi ba ngar ngandon lang tamba indon siwi pad aktor Wala jing snow si hang akhir Cuba tayang itu ke film kalong kumno. Adin ma place ka pimit na bay try na kadan ka jidunong. Katu ka film hakapor bang apen mi hapo biju nadu ka Friday Saturday Sunday full house ma PE ki lomba ki news lomba ki YouTube channel ba kabyang ba ni ka ba susi no khndiat kalong namar ba dak bobor ma kan mau ya i late archbishop namar ba hakasngi Monday Sunday janmi la poi ka ma jungi ashlong tiki pai ba pli namar ba la poi bali do si polaim kha la duna ba wan pe ka film wat mangaru nga ka kan mau ba ngi dan ha jing ha pedang jing susi te ngi ha bani poi lang sitai te ka hol ka kham duna no nang ta next part habana December ngapni po bernihat pat kaju aduk Friday Saturday Sunday kabyang pai ba ki ya wan ka koman chu pai ba kabyang ba nei ka long ba susi pat banadu kasngi ningkong janmiet nga kadang pni film po bernihat po Meghalaya side nei sha Assam side pat lai thang tayar kali katu ka issue bai ki po Ichamati si tho te hadin kata tengah mot tang lai singi ngayo hadin kata lai poi ka jing ki la sangen no teng la hapnai Jan Feb March last tang dan kisnong ki bas tang ban khot inga bali pni film bet ni snong nei kawan no sekali ka jingpang ai syukur na kum to te kala shumi itangi jing pelut nei ban ong jing dong te hadu menta kam pat dan ba namar ba kidan no kini jing ya kanam kanam Ti menta pila pin play ni ka jing roi pila pelut ba ka jing roi ro. Ti kibut ki bro kimpat yo ban piknik ro. Ti kumno ka jikmil ti jumpi pi don jikreman wa kibro kin yo ban shot ni jing roi jumpi mentang katalang. Namar ba kalong kum ni ha ka jing shat hi mda dot kam e tang bali piknik hai nga sam sieng ni la ban shat sieng don kam e ban ong ban shat tang ba shbo menta ki samlam don kam e ban shat shakhlaw pa samla di pam piknik mri e amta ha jing shat
kimi pa ki khon siang ki la pani chat mar ka jing chat ka de koi ka dawai ba ka jing klan man ba ka de ka dawai mar ba ka jing tension hi an ong pi 50% san 4% ni ka jing tension ha ba pi chat pi ka man hi yang sam kata ka de ka dawai ka la ja na hi Timantang iko bantip ya kani kajing roi hilano pin pelaj berhaya channel ayu pin pelaj. Ya kan ka jirwa ngin pelaj haka al polai taring nri waje chanmiet hak po ka channel LS Imli Production kepada channel jungi te ngak saisian pat ngawan si pik ba kumba pila ju i ba kiba la ju kesan nga na ki post ki por kumju hak ni ka ba mentang akar pat biang sipi subha island biang sai sisian kajing kesan jung pi dak ba pin ya view dak ba pin ya like ya share ba subscribe ya ka channel junga ba di kham tami kan ni jirwa ba menta te sai sisian akar pat pi ba kumju ngai ko blay biang ya baro ki artist ki badan banta kanika music video nadu ki nong shot ki noi kai shot nang ta ki balai ak nang ta ki nong ruai ki balai ki music te ngai ko play lang pi baro ki balai dan banta bat ki balai le shitom sita kumba studio ki la upload por khamtam ki nong shot ba noi kai shot ki balai hi kai shot ba ki la practice man la kasngi te ngai ko play pi baro nadu ki nong shot ki nong ruai nong hikai ba ki nong le music bat kumju ya ki nong ringdol kham iba kiki garat bat kumju iba emdol ai khle lang phi baro bat hakani ko pon nga siam ka kabu panwan wish ya phi ki ba ki ba pe ikani ka music video bangan wish ya phi advance Christmas Merry Christmas and Happy New Year Tu nak lihat jong pi pat ya kajing kerpat jong pi ba. Nakaliang jonga te kalang tong kum ne pe ya ke ba mut bangan ong te iba lanchos ila dap ong barakat te stang na liang jonga ga kerpat ipi ki ba to daya means share like and comment lang that's all. Timantang ngin penkut no ya kani kajing kran kajongi bat kini ki ting shop ki poron ki baderu ki syukurim. Te nak liang kajongi unong sanyi maro ikit bok ya pi ba kajing roi jong pi perlok kan yaj pa bagi pai baru kinda suhun ba kitem ba kinda suhun sisa kenang ba kinyo ban ajing kersan susu iya ka jing roi kajong pi ba kumjuru ya ki film kajong pi te kumta nak liang jong pi pai baru ikarpat ba andalak deh to ka arplay tarik haka arplay tarik pin salit klik baik haka LS Imli YouTube channel te hang to pade pin sasngap bat pila ban shot hang no ka jakaro ti lada pidor kono no kajing susi ru kajing ruai ke dawai nam ta kemen nya pi ti dak liang jong nusan himaro kit bokit wiang Tay tang ma phi par lok jonga Ki bai ai don ring kat ha ka shon ka kya Để tăng bát hi ngà xem jing nghe Wala jing snow si hanga ki